Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People uba Dundee Cliff Kongsit ula penrem jur ya ka Harijan Panchayat Committee ya ka jingle bamsalia bat bamsut nyo jongki ya ka jingptha jong ka sarkar. Ngitip bakine kila don nado ki snem ki ba menshwa bat ki deban tip bakine ki wan kum ki nongtre ha ki por jong ki pareng tangba ki wan kum ki nongtre ki balasa de ki posnem henry kimla apat ban sukam ya ka jaka bat ngimla ban pediang la benrap u presiden. Ula ongru bakino kino kinong tray ki batray ha kino kino kitanat sarkar ki ju ay ki yengsa bakin syongkin sa. Henry kabapenlingo apat yangi kalong bakine ki bre ki pene bat ki kamtray penban wat ya ka jakaru. Ngitip baka jing ay jaka sa ya ki kadai tang shipor namar ki tray ha municipal. Henry menta kin kamtray sendon ya ka jaka kalong kababian. Nakaliang kaseng kayo baki nong tray ki batray hapo ka municipal ki kongo ya kajing penya jong ka sarkar bat kim don gano kajing persya henry day ki to ki basyong bian baki sngoto bakalat kamay kaji kando lada ki haban bi no nakane ka jaka ula ongru baka sarkar ka don kam ya kane ka jaka bat ruban pen itenat ya ka namari ya kane ka jaka lada pet menta kalong kum ka ni ki slam ka bahe tam ha kanong ba. Ula benrap ru da kabaong bakito ki batray bat ke Shelong Municipal Board kidai ban board ki kendon jong ka sarkar pada kaju ka por ula kenturu ka sarkar bakadai ban lebet da kabating lada kim ko ngu ki jing penbek ni nakaliang ka seng FKHP ni peremjur ya kani ka jing le bam salia ba ka jing bam sunyo jong ni Harijan ya ka jing kentu ba ka jing batha jong ka sarkar kani kalong kai ki baki pen ibor man hoi ni tip ba kini kila don lasa aslam hang but ngiri ban tip ya ke sisa ba ke history hi kalau bakini kiwang hi kum kita kinong tray mo na do for British te tang we ni kinong tray ba lasa bon snam ni de ki house nam de ki spa snam kin sukam ai no de le kam mla ban lo ba do mla hi ban pedang namar bali yu kum ban shua ya ai nuksa no mo lada kini ki nong tray ki batray bat ki department of affair dekan kumgi ki nong tray batray hapo ki department kum hapo cantonment board na kum hapo ki we state government like central government room ban pensuk i nong tray ke ka sarkar na ka government lada de ki bahap pok central na bahap pok state ki ju ai kita ki quarter se ki pinshong re om bin shong do na pan dala de kata kam ne kata ka kerta ka retirement da apa kata retirement age ke jongki ki hi kap di phai no sheke e ke baki from where kum khte no way from where they belong mo shak ta state ki sa ne kum ta ter ten le kap lengo ini hang ni ba bali gini pa adu menta ki pen e ba ki kam tra yang teman yang ke jakaru ya ka barok ni tep ka jeng ai ya ki ka dei tang sport kum ki quarter ba ki sa am tu no ma pe ki hap hapo ka jeng pet jong mo jo ka municipal ba kumlo baki wan sene baki dikinong tray ban pengkhoi ban yaka social ne kita terter ikut kum kam ki klima ki dari ke basmusi mata kalau ma hadu mata baki kam tray nak senan pan dikan kalau persya ya kalau bian ini kata ka ya ke boro mo nomor beli yu ki wan sene kilong ba kede hita kinong tray ten dai lakot kata ka jing tray ki jongki gali beli fahano sesno ka kari ne gas kejala baki dan te ka ik ba ngi na kaliang joka seng hi kalong ba ngi ba kinong tray sisa ki bla register dia but ka Shelong Municipal Board ngi kini te ki kongo kam idon kano no re ki dei hi kini ki illegal settler kita buat syong bian ki ba kisngo tho ba kadon kata ka la kamai kaji ne ki pelong te ka jaka kum kata ka commercial area mo ya ka ba kadai ki jingdu ba khra yaki dakimi na take jaka den rei pat kum bakalong matangi i ba ka sarkari ka don kam te jaka namata ban namta ka bit ka biang kali kawan jo pai ba ban pen he en ti singkien bat ban pen internet te jaka nama ka jaka hi kum bakalong mata kalong ka slom ome ha biru ban ong ba bakandon ki long yeng ban sa to bat kamlong long ha ka ka khia ro ke i don sibun di duna here yang itskam ba da kitu kinong tray ki batray po ka municipal hadu mentaro ngatray kini ban board ya kindon
kat kumbala bu dak sarkar ba ha ba ban pen kriya iki ban ajakan iki skiwei kenang ba kinang la ban yai tre ya kam ka jongki ban tre jo ban tarung nga tre di ban bu ba ni kendon ka ba sarkar ka bu te ke ngok kwa man kentu se sien hang ni kalong ba ka government hi ka di ban le dak ba tenge kam di ban shu ai ban shajan hoi on humetering ground ka government ngi ka le hi kat kung kajing patha ba lada kimi nang tei ru ke ban don sekawi ke jakaban relocate yaki ngi ba sarkar kata kala juba ka kata ru le ke jing i ke janga hi kalong ma kitu hi ba pne hi kemde kita ki nang tre jong ka municipal heri kita ki illegal settler ki ba shuan ban shu bahai snong ba chu sa ki jaka ke ani ke jing dawa ka jong ki kali ka bom shong nongrem he e namar ba kumno kini kin lada kinong tre kin diktiet ya kita ki ya ka government ka ai kam ai jam ya kiru ka kamram ka jongki kedik benshu bot anti bai ya ke bok sarkar kala bo hakikam ki jam ka bai ki dang tre mentaru kinang ai tre hiru ba ya ke jaka bok sarkar kala ron kam ka jaka namanta ka bet ka biang jong bobon balang jong pai ba hakaya ayeng ba hakiwi ki benta bok sarkar ka mendolo te ijing ki jonga hi kalong ba ya ke jing dawa ka jongki kalong bi ai Heri ngapu pak kajing stan jok sarkar kumno bakan le ya kata